Ha kane ka por kum uwei na ki nongmihkhmat jong ka Ri Bhoi District, nga shim ïa kane ka kabu na ka bynta ban ai khublei na ka bynta kane ka sngi kaba kyrpang hapoh ka Ri Bhoi District jong ngi, kaba ngi tip kum ka Ri Bhoi Foundation Day, ka 4 tarik ka jong u bnai June jong man la ka snem, kaba ngi ju kynmaw kum kane ka sngi kaba ngi ïoh ïa ka district kaba pura naduh ka snem 1992. Ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ha kine ki 32 tylli ki snem kiba la leit noh, ba ngi i ïa ka jingla nangkiew jong ka Ri Bhoi District kaba ïeit ka jong ngi ha kiba bun ki liang. Kum ha ka jingïaid lynti kaba 32 snem, ka Ri Bhoi District ka la mad shibun ki jingmyntoi kiba bun, bad kumjuh ruh ki la don shibun ruh ki jingeh kum ka district la ïaid lyngba. Haba ngi kynmaw kyrpang ïa kane ka sngi, ngim lah khlem da klet ïa ki nongïalam, ki rangbah kiba la ju don bynta kumno ban pynurlong ïa kane ka jingdawa ban ïoh ïa ka district kaba pura. Ma ngi sngewthuh biang biang ka roi ka par, ka jingla nangkiew ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka ïoh kam ïoh jam, ka jingla nang pynjan ïa ki office sorkar sha ki paidbah, ka dei hi lyngba da ki jingïoh ïa ki district kaba pura lane ki jylla ba pura bad kumta ter ter lane ki sub divisional ruh. Te ka naduh ka por kaba kine ki riew rangbah kum ki jong i Doctor D. Lapang, ki jong i late Father Silvanus Sngi Lyngdoh, bad kiwei kiwei ki riew rangbah kiba bun kiba la don bynta ban ïakhun naduh ka por ban ïoh ïa ka civil subdivision lyngba jong ka Ri Bhoi Dorbar, bad ter ter hadien haduh ban da ïoh ïa ka Ri Bhoi District kaba pura ha ka 4 tarik u June 1992. Ba ngi la ïaid 32 tylli ki snem bad ba ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw. Wat hapdeng ki jingeh kiba bun ngi sngewthuh kum kawei na ki district kiba dang sahdien hapoh ka jylla ka jong ngi. Te hynrei ngi nud ban ong ba ka jingtrei shitom jong ki khun samla ha ka pule ka puthi, ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka district jong ngi ka la nang kiew na ka por sha ka por. Ka jingtrei shitom jong ki riew rangbah, jong ki longkmie, ha la ki jong ki bynta, ngi i ba kum ka district hi, wat la ngi ïa nujor bad ki district ngi dang kham sahdien, te hynrei ngi la sdang hi ban kiew ha kiba bun ki liang. Dei na kata ka daw, ha ka jingrakhe kaba 25 snem ngi dang kynmaw ha u snem 2017, ha kaba ngi la rakhe ïa ka Jubilee Rupa, Silver Jubilee, la ïoh ban kynmaw ïa kiba bun kiei kiei, ban pyndon burom ruh ïa ki riew rangbah, ki longkmie, ki samla kiba la don bynta ban pynlong ïa ka Ri Bhoi District. Ha kaba dei bad ka jingla nang kiew ka jong ngi, ngim lah ban kyrtiang dien ïa kiei kiei ki kam kiba bha, ka lah ban dei ha ka koit ka khiah, ka lah ban dei ha ka pule ka puthi, ka jingla nang ïoh ka jong ngi, ka lah ban dei ha ka jingpynshlur na ka bynta ki khun samla, ha ki kam ïalehkai bad kiwei kiwei ki kam kiba bun. Wat la hapdeng ki jingkhun jong ki khun samla jong ngi na ka bynta ka ïoh kam ïoh jam, ka unemployment ka dei kawei na ki jingeh kiba khraw. Te hynrei ki samla kynthei bad shynrang na Ri Bhoi jong ngi ki la sdang ban mih ban ïa compete ha ki exam bapher bapher, bad U Blei um shym la ïehnoh hi ba ki la nang ïoh hi ïa u soh uba thiang ha ki jingtrei shitom ki jong ki. Bad ha kaba kum kane ka sngi ka Ri Bhoi Foundation Day kaba 32, nga sngew ban ken bok ki rwiang ïa baroh ki nongshong shnong jong ka Ri Bhoi District, ïoh ka met kaba koit kaba khiah. Bad kane ka jingkynmaw ka jong ngi kane ka sngi kan long kum ka mawjam ba ngin nang pynjanai ban long ki nongshong shnong kiba tip briew tip Blei, ba ngin nang trei shitom, ngin long kiba smat kiba sting ha kino kino ki kam kiba ngi trei kam per. Khamtam ki khun samla kiba ïeit kiba long ki lawei jong ka them Ri Bhoi jong ka jylla hi baroh kawei, nang trei shitom ha ki jingpule ki jong phi, ha ki jing apply ki kam bapher bapher ruh, nga sngewthuh ki jingeh ki don, te hynrei to nang trei shitom ban pass bha ha ki exam, ha ki interview. Kum ki nongmihkhmat ngin ïaleh ban ïasaid ban ïakhun na ka bynta kine ki mat kiba ha khmat, na ka bynta ka unemployment lane ki jingkyrduh kam jong ki khun samla ki jong ngi. Nga sngew ban kyntu ruh ha kaba kum kane ka sngi ki khun samla ka jong ngi kin kiar na ki jingmlien kiba sniew, khamtam ka jingkynrei palat ka jingdih drugs ha kane ka juk ka jong ngi kaba mynta. Ki bun kham ki khun samla jong ngi ki la ngop. Ba ngi la ju kren na ka por sha ka por halor jong kane ha ki jingïalang bapher bapher, lane haduh ki page hapoh Facebook, lane WhatsApp, lane ha ki Instagram, ngi ba ki don ruh. Ngi ju leh ban kyntu ïa ki khun samla ban say no to drugs, say no to tobacco, say yes to good health. Ka dei kaba baroh ngi kwah. Ka koit ka khiah ba ngin kiar na ki jingmlien kiba sniew, ngi kyntu ïa ki khun samla ba kin ïa kynmaw, ba ngin shim kum ka pledge ba ka jingdap 32 snem jong Ri Bhoi District ba ngin ïaid nangne shakhmat shaphrang, ba ngin kiar na kine ki jingsniew kum drugs, jingdih pynbuaid kiba bun, bad ruh ba ngin nang long ki khun samla kiba tip briew tip Blei, bad ruh ïa ki kmie ki kpa ba ha ïing ba ha sem ruh kumjuh. Ba ngin nang nang ban nang trei shitom ban pyndon burom ïa kine ki matti kiba ki longdien jong ngi ki la buh, ba kine ki mawmer, ka dei ka kamram ka jong ngi, ba ngin sih sa ki mawmer ban sah jingkynmaw ha ki por ki ban wan. Ka sa shuwa ban pynkut, nga sngewbha ban ai khublei Ri Bhoi Foundation Day kaba suk kaba kmen kaba 32 ïa phi baroh. Khublei shibun.